Ka surok sha shnong Kynmynsaw kumba 8 kilometer na Lad Mawsynram, ka dei kawei kaba sngewsyier bha ban shong kali, namar ba ka pynnoh arsut bad ka thep artet. Na shnong Mawkaphan ban poi sha Kynmynsaw la siang da ka dewbilat kaba jngai kumba 5 kilometer eiei. Katkum ka jingïathuh u rangbah shnong ka Kynmynsaw, ki hap ban siang ïa kane ka surok da ka dewbilat, namar ba ka roller kam lah shuh ban kiew, namar ba ka jingthep bad ka jingpynnoh palat ka surok. Kaba pynsngew jew ka long ba kiba lah ban ïaid sha kane ka surok Kynmynsaw kin dei tang ki kali rit, kum ka Maruti, pick up, hynrei ki trok, ki bus kim ngiam, namar ba ka surok ka khim. Lehse kiba wan poi phylla ban shong kali sha kane ka surok kin sngewsyier bad sngewsmiej ka mynsiem, hynrei ïa ki nongñiah bad kiba mlien shong kam don eiei ka jingsngew phylla. U rangbah shnong ka Kynmynsaw u Bah Lurshai Langpen u la kyntu ïa ki bor ka sorkar ba kan pynshna noh da ka surok kaba kham bit kham biang, khnang ba ki kali ba heh ruh kin lait ban ïaid, bad sa kawei ban pynpoi shaduh shnong, namar ba ka jaka ka kut ka surok dang hap ban kit sa ka met briew ïa ki jingkit. Hooid, na ka liang ka jong ngi ruh te ngi sngew jew kein namar ngi kwah ka surok ba kata ka surok ngi ong hap ïaid, hap poi, hap ban ïaid ki bus, ki trok, bad ki kali heh ruh ki long. Hynrei ngi sngew jew na ka liang ka jong ngi namar ba na ka liang, khamtam na ka liang ka jong nga, ba kane surok tang ban ïaid tang kawei kali, kali ruh dei tang ki kali rit kum ki Maruti, tang ki Sumo, ban kit mar ruh tang ki pick up. Te na ka liang ka jong ngi ruh ngi kyrpad kein lada long katba lah kum ïa ka sorkar Meghalaya, kumjuh ruh ïa ka tnat department ïa ka PWD ba peit ïa kane ka thaiñ ka jong ngi ka Mawsynram. Te ki sngewbha ban kum kin ïarap ïa kane ka thaiñ ka jong ngi ban kin survey biang ban khang khnang ba kane ka surok kan long kaba bit kaba biang. Namar hooid na ka liang ka jong ngi ruh haba ngi shong kali man ka sngi te ngi sngew, ngim da sngew shngaiñ haduh katta haba ngi shong, hynrei ban se namar ba ka don tang kane ka surok te ngi hap shong la ka shong lada ka long kumno kumno ruh. Katkum ka jingtip ka jong ngi te namar kane ka surok te ma ki siang da ki simen namar ki ong ba kum ki engineer te ki ong ba la ngin siang da ka rong te ka jynjar ka ban ka roller ban kan ïuh. Namar la siang da ka rong te ngi hap donkam ka roller. Te lada siang da ki simen mut kam donkam ban ïuh da ka roller ruh te tang da u briew ruh ka la biang hi. Te hadien ba la wan kane ka surok te ngi lap ba la kylla shibun namar ngi la kham suk, la kham aram namar mynta ngi la poi kane surok te ngi la lait kein na kata ka jingban kit da u briew. Te ngi la shu kit tang na ka jaka rep. Te ki mar rep kiba mih nangne ngi shu kit na ka jaka rep hangne ha shnong. Te hangne ha shnong pat ka don ka surok sha shiliang wah kane ka wah kaba don hangne hajan shnong ngi. Te hangto ka don ka surok te ngi kham suk haba ïadei bad ka kam kit kam bah.